Sa shisien pat paralok, bad mynta ngan pyni ïa phi kane ka ïing, kane ka ïing kaba la da ki spah spah snem ka don ha kane ka jaka. Naduh ki por ba dang synshar ki phareng ha kane ka North Kivu te. Kane ka jaka mynshuwa ki synshar kita ki Belgium. Kumba long ha ri Khasi jong ngi ba ki synshar ki nong Bilat. Te hangne ruh ki synshar ki Belgium, kane paralok. Ngi la ïa shrah ka, ym don nongpynkhuid nong aïu, phi la dap da kine ki dieng jri ki la heh la san. Tang ki nongpom lane nongpynkhuid ïa ki ruh ym don. Imat ba ka dei ka jaka ka nongkynti jong no re jong no, tang ka daw ym don nongsumar mo. Peit ka phyllaw jong kane ka ïing. La dap da ki ñiut ki ñier suda. Kine ki jait dieng te ki kham pher phi na ka thaiñ ka jong ngi, peit. Kin ju da kham don phi ha ri Khasi jong ngi kum kine ki dieng, ngam ju da kham ïohi. Hynrei ban ong kum kine ki phlang ki kynbat ba nga ïohi mynta hangne te adi bun bah kum kine lei te mo. Peit kine ki ladew. Ki dieng kait mo, ki ladew, peit, ki dap ïa ka kper. La pahuh bam kait kita ki briew mo. Peit. Peit ki tynrai siej, peit kine ki, nga lei bun ba nga shu ring ïa kine ki phlang ki kynbat namar bym ju da. Tang ïoh por, tang ïoh por, por ba shu ïaid kai shane shatai mo. Peit. Peit kine ki wang ki long ïa syriem mo. Te ki don bad shriew ne, tip ta ka shriew ka long kumno. Peit ka rukom heh sla ruh kam long ruh tip te syriem. Haba ïaid hangne lei bun kynmaw man ïa ka jaka la jong te kumba leit rep synsar, leit rep sying ha shnong de. Paralok. Kine ki syntiew peit. Ki long kum ki syntiew. Peit paralok, ngan pyni ïa phi kane ka kait, peit ki long kumne kait Afrika. Kine ki wang. Une u dieng ba kham ïohi bha ha kine ki thaiñ Bhoi, thaiñ War, ha kine ki khap Bangla, khap Assam mo. Kane ka jaka ka dei ka kper ka dang kane ka pung. Um i ngeit, um i ïahap mo, la peit, jngai sha jngai, na shiliang duriaw sha shiliang duriaw, tang ba shong ba ka rukom hap slap ruh ka long ïa syriem, tang ka daw kam da don jingïapher than phi. Ka rukom shit rukom khriat ruh kam da ïapher than phi, tang ka daw. Kumne la ngi shu ïohi ba dang ïa sha khlaw sha shnong ruh, une jait dieng, wa long kum u, ngi ong brut, ngi sha shnong u brut. Wan phai biang ha kane ka dieng jri, kane ka dieng jri ka nat bha, kumba la i kumba bun sien man. Kwah rung hangne ïing ruh, i nud re, ka la dap ki nud ki ñiar ka daw. Khublei shibun mo paralok ba phi ïa peit ïa kane ka video. Une u jait dieng u kham pher, ngim da ju ïohi than, tip ki khot